This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Nakajinyo jing tep ba wewbrio bakerteng u Jeremy dekhar kumba kapor khandai steng men miet jongga khandai tre ujeleu arja arpusan udang temu ban lecim drugs na Lapalang ki Pulit ka anti narcotics task force ANTF ka Khaïi Hills district ka East Khaïi Hills district kila penlong ka jingbot dien u layo jing tep ba new Jeremy umut ban sim drugs nak lamten kop vaipei bat habalapoy hakitegi benta la sham ba Jeremy ulaya chrom shaneng hakadong nong pedeng Nongrah bat kumta la kem u Jeremy ulaya lampat yaki Pulit ANTF syakayeng utang boy kaute ubasa jan hakatega jaka hakabala kurup Drok na Hakajing kendra kat kum ki kendon ke NDPS Act lalap henriu pu arteli ki senduk sabon ki bala pendap dau Drok heroin bat baro udon kumbah henriu spak kendai puai gram. Nakani kajing kendra la kem lang ru yakawai ka kentai ka badan jing adai bat utang boy. Hadian kani ki Pulit ki la register mukaduma persya ikita ki saungot bala pengat yaki haki section 21 in bracket C/25/26/29 jongka NDPS Act. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.